Wat lada ka Balang Presbyterian Nongkhlaw kaba hap hapoh ka Nongkhlaw Presbytery, West Khasi Hills District, ka la pynkhreh shai shai na ka bynta ban pdiang ïa ka jingïaseng samla KJP Sngewsepngi kaban long naduh ka 3 tarik haduh ka 5 tarik mynta u bnai. Pynban ka surok kaban leit sha katei ka shnong ka long ka surok kaba sniew bad kaba haduh mynta kam pat dep ban siang rong satia. Na ka liang jong ka seng HYC Lai Lyngdoh Circle, hadien ba ha kane ka taïew ba la dep ka la dei ban jurip ïa kane ka surok kaban leit sha Nongkhlaw na ka bynta kane ka jingïaseng Synod ha ka 20 tarik jong u bnai ba la dep pat hapoh ka jingïalam jong u samla Wandap Pynkmen Marwein, President, bad u samla Wilbert Sun Kharsihmlieh, General Secretary, ka la dei ban ïakynduh ïa u Assistant Engineer PWD Nongstoiñ bad u la ïathuh ba ka sorkar ka la mang haduh 6 klur tyngka na ka bynta ban pynbha ïa kane ka surok. Hynrei ha ka jingleit jurip jong ka seng la lap ba ka surok na Pyngbah ha Nonglyngdoh sha Nongkhlaw ka la shu siang torti bad ka rukom siang rong ruh ka long kaba shu siang rong kaba tang shu dep bad kaba sdang palat ka rukom siang rong. 2 kilometer ban poi sha katei ka surok la shu siang malu mala bad ki don bun ki jaka ruh kiba dang shu tih da ka surok khyndew. Na ka liang jong ngi ka HYC Lai Lyngdoh Circle, hadien ba ngi la ïoh ban leit jurip ïa ka surok Nongkhlaw kaban pynkhreh na ka bynta ka Synod kaban long ha ka 3 tarik haduh 5 tarik mynta u bnai. Te bran bran ngi kum ka seng ngi la wan ban ïakynduh ïa u Executive Engineer ban kylli ban pyrthew haba ïadei bad kitei ki surok. Te kumta na ka liang jong u engineer u la ïathuh ha ngi ba kitei ki surok ki dei beit ban long kita ki surok kiban siang beit da ka rong. Bad ha kajuh ka por ruh u la pyntip ha ngi ba ïa kane ka tender ki dang pyllait hadien shi bnai. Te kumta ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewlyngngoh ba kat ïa ka jingpynkhreh ïa kane ka Synod, hynrei pynban na ka liang ka office ki ong ba dang shu pyllait tang shi bnai. Bad ruh ngi ha ka jingjurip ka jong ngi, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ba ngi lap ba kitei ki surok dang marshiteng na ki kiba la siang da ka rong bad marshiteng na ki kibym pat siang da ka rong. Te ngi sngew ban pynpaw hangne ba ka long kaei kaei kaban pynsngewsih ïa ngi kum ki samla, bad ha kajuh ka por ruh kan wanrah ka jingthut kaba khraw na ka bynta katei ka jingïaseng kaban long ha ka 3 tarik bad haduh 5 tarik jong u bnai. Te halor kine ki bynta ngi dap da ka jingsngewkhia, ngi dap da ka jingsngewsih ba ïoh lehse kane ka scheme ban pyntrei na ka bynta kine ki surok kin dei kita ki scheme na ka bynta ka jingïohnong jong ne ruh jong no, hynrei ym na ka bynta jong u paid nongwan jingïaseng ha katei ka sngi. Te ngi dap ruh ka jingsngewkhia ba haba ngi leit jurip ïa ki surok bad ngi jurip ruh ïa kine ki paip ba la pyntrei da ka PHE, kine ki paip ruh ki dang sah khongreng ha rud jong ka surok. Te kumta ngi kyrpad ïa ki nongtrei ïa kine ki paip bad nongtrei ïa kine ki surok ba kin dei ban pyndep kloi kloi khnang ban wanrah ka jingsuk jingsaiñ na ka bynta katei ka jingïaseng Synod.